ini bapiyo I mentai di ba besterli bela nak senong moklam nong pendeng di balaya mi kemateng haka mekala kot talent house nem Maharaja Kapra di wena ki samla ki badan sap haka tem keput idon sap haka bansna jing senaru but haka tu ka por bai lejele yang tu ka mekala kot talent ila pani hang tu ya ki sap ki phong jong I away ka jingput ka ba I put hang tu ka de ka jingput sala le oh ka pan flu dro ka de ka way nang ta tem kita ru hoy dui tara ru item utang sirin te kuma pilai so mata idon sap lot haki jingput jingtem but ka way ka ba ngam ju tip ba inang bantem keyboard ro re ka keyboard I bet ba te namar kata udayu samla badon sap ha ka put ka tem ruai tengah pat ju sneo angis kamila ban ruai tang ba I company jingmut hi ha ka jingput ha ka jingtem te mata phila ban put ka wi ka jingruai na ka ne ka pound flu Pidon kenangut si para idan kadar ngut si para to baro khoi pianang ban put ban tem ne katto kenangut ki dan ki bom dan sapa ka put ka tem ni dan kumba rangut kumba anang bantem rangut di manang ban tem wow kila de ban form ka we ka ban na ka yeng jong pi te ki para jong pi khamsu tanat ban tem ka e ga jing tem dan halak jeng kita kita sutun bantem bass dan bass sutun bantem drum bantem gitar tai gitara bisli teki e ki tiar tem ki ba pi sha sna sna ka gitara bat kipan flute bisli bat kita ki pangasna bat ngampat ai kerteng patai kerteng to te kini ki pan flu ta ba pi shna kumni pi shaddi nga kambun ba nga su ai sung pha kam tu e shubu la da pi di kum kini kan song dor kan no ka we sedi arajar laijar tu sajar dan isong halaki isong hak jing he bat jing jorong te kini ki pan flu ki don lau jong jong ki mane kidan lagi jeng kidan lagi jeng sur hani thlu dan kumba saunot sauju thlu tang wei thlu kemut ka song hakar komput bade pi ta kumbang ala ya tu ipi mane bai ba besterli bla ide wena kinong shna ya ki tiar tem ki tiar put ki babon jan bat kane ka pon flut ka ba ibat mentaro ka de ka ba isnahi tela dan na pe pi ki ba kwa ban order ban thiet ya kini ki pon flut ka ban practice te pila ban kontak yang ala ne kontak ki ba bester di bla ka phone number ngan sabu sepo bat pila ban kontak lada pi kwa ban thiet ya kini ki pon flut kalong ke ba so sarong ya kadong barga thanjungi shanisha west ka hills bandan kibre ke badan sap om dei ta ha ka put ka tem rei wat ha ka jingshna kita ki tir put ki tir tem te kala kalong ke ba sultanan bai ba bester ribla ikhot yanga seshnong jungi mata ka sngi
kwa ban ai gift no yang ai kan ka konflik ko mata te adu kan no dab da ka jing kemen ba i sui janga bari ai subhaya kan ka konflik yang a tela da den nong sondor ngan jendela sondor da nong penring video ha kan ka porte pet ka kemud jongar kala kamhe ba ngayo ya kan ka jing ai subha ka pelan na i ba bester bla tinga kerman ba kini kising ki bansawan ngan sa praktis kumno ban put kami sur lada kami sur deh ka bakado hapan pai biang sei ba bester bla so kuman kini kapar ba ngai kan go iba ba ngai ku lei iba ba man kapar iba i sajarap yang ki jing ai musim jong i bat aku par ba irwai kisat ikairo yang kumno ban tem haki jing roi bat ki isat ai musim ru yang bat seneng crowd ru entah janga to ku blei sibon nam ta gitu ki kentien yaro jong pi te ngadap da ke jing songu bat nang duai bo blei nak kui pi ha ka sap ka phong ka pidan sap tem ka sap put bat kum juru ka sap ban shna jing shna ha ka video ka bakado mensua ngala pani pi ko wi ka jing tem ko phla ba unu samna udang pan kre menta ban shna la jan de pertama yo kan reng is kam ha ko wi ka sngi to ka jing tem kan sa mi perthai bat insio ban ya ring dur biang ya to ka jing tem pila ban pet ngan sapani ha kan ka video ro ya ka dur jong kan ka jing tem ka bang ya tu ipi pidan ni ban ya tu sepang ka to ka jing tem ka ba pisna hisen ka tu ka jing tem bang asna ka dega bang asna da kisi na super mansur ta ka ba cat ik kisi pan perwan harga dur jom ka kibut oh pantem itu ngilak ban perwan dur ha kum ha kasur jing roi syuput ne syutem ksai ni ka to ya kitu syutem syutem pipenon kam pada da kisi to ngam sola ju ban mudor kata ka jing tem tang ba ngayu i tang ka jing sedang menta klem yo ban poi hi jung i ban pet ya kata ka jing tem te ngamartin baga we ka singi kata ka jing tem ka sami perthai ban in se yo ngoi ka sur ka babang ka batia jong ka te bat ngai shot dong do rangkat badi ba besterly bla kubeshbon yepi barok to ba besterly kubeshbon bai sei kendo pat mo